Ka kynhun ki riew rangbah na kylleng sawdong ka Ri Khasi ba la ïalam khmat da u Bah Staising Kharbteng ban pynmih synñiang ban ïarap ïa ki longïing kiba shah pynjulor ha ka bor mariang. Ha ka 25 tarik u Jylliew ka la ïai bteng ban leit sha ka shnong Lyngkien Sunei harum Mawphlang, kaba dei ka ïing jong i Kong Badabitshah L Mawphlang bad i Bah Jilstar Syiemiong. U Bah Staising Kharbteng ha ka jingkren u la pynpaw ba dei lyngba ka jingai jingmut jong ki longkmie ban leh ei ei ban ïarap ïa ki longïing kiba mad ïa ki jingshah pynjulor ki ïing jong ki, khamtam kiba la duh noh ïa ki mynsiem ba kordor. Ïa kane ka jingai jingmut ki longkmie u la ong ba u la pynshah jingmut sha kiba bun balang, bad tang ha i por iba lyngkot la ïoh ïa u synñiang ba la ïasei para riew rangbah ba la ïoh ïa ka lad ban noh synñiang sha ki lai tylli ki longïing kiba kynthup ïa ka Laitlarim ka Nongspung, ha kaba ki la leit ha ka 22 tarik u Jylliew, ha Jashiar thaiñ Mawkyrwat ha ka 23 tarik u Jylliew, bad mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew ha Lyngkien Sunei kaba don sharum Mawphlang. Na ka liang u Bah Arbistar Lyngdoh uba dei u rangbah shnong u la pynpaw ba ka jingdon ki nongtrei mon sngewbha ban leh isynei kum kane ka kynhun kan long shisha ka jingkyrkhu ïa ki longïing ba mad ïa kum kitei ki jingjia, bad kyrmen ba kiwei ruh kin ïa mih shakhmat kumba leh kane ka kynhun. Ha kane ka ïing jong i Kong Badabitshah Lyngdoh Mawphlang bad Bah Jilstar Syiemiong ha ka shnong Lyngkien Sunei, ka shnong kaba don harum jong ka shnong Mawphlang. Te kumba ngi tip ba ka jingjer, o ka jingjur jong u slap ha kine ki khyndiat sngi ba la dep, te ïa ba la dep ha ka 16 tarik jong une u bnai, kane ka longïing ka la shah ktah ha kaba ngi la dep peit ka ïing bad ka khyndew ka dang don sah hangne hapoh kamra jong ka ïing. Bad ngi sngewbha ban ong ba ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u la da, u la ri u sumar ïa kane ka longïing ba ym shym la don satia kino kino kiba mynsaw. Bad katkum ka jingïathuh jong ki trai ïing ka long ba dang step ki khun ki la khie noh. Bad lada ym dei ba ki la khie noh na jingthiah ka jong ki, haba ngi peit ïa ka jinglong jong ka kamra, u khyndew u la dap hapoh jong kane ka kamra. Bad nga ngeit ba lehse kan don ka jingjia kaba sngewsih. Te hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba kam shym la don satia kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Te na ka liang ka jong ngi, ngi wan ha kane ka longïing. Hadien ba la don katu ka jingjia kiba sngewsih, ba la don ka jingkhlad, ka jingduh noh ïa ki mynsiem ba kordor hapoh Laitlarim Nongspung bad ha Jashiar Mawkyrwat bad sha kiwei ki jaka ruh. Te la don ki longkmie kiba la kylli ïa nga ba ka la dei ka por lehse ba ngin ym shong kylli kti satia ba ngi dei ban leh ei ei. Te na ka liang ka jong nga, nga la pashat ïa kane ka jingai jingmut jong ki longkmie sha kiwei pat ki paralok jong nga, bad kumta hi ki paralok ki la ïa kloi ban ïa noh synñiang. Bad sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba kat haduh ka 22 tarik haba ngi leit ha Laitlarim Nongspung, ki la don 27 ngut kiba la ïa noh ïa u synñiang. Bad mynshisngi ha ka 23 tarik haba ngi leit sha Jashiar ha ka thaiñ Mawkyrwat, ki la poi 30 ngut kiban ïa snoh kti lang. Bad haduh kane ka sngi pat ki la poi 31 ngut kiban ïa sei u synñiang. Bad lyngba u synñiang ba kine ki 31 ngut ki la ïa sei baroh, ngi la batie ïa kane ka synñiang ha kine ki lai tylli ki longïing kaba ngi la lah ban ïa noh synñiang kum ka jingdon ryngkat bad ki paradoh parasnam ka jong ngi kiba la kynduh ïa kane ka jingeh. Te ngim don ei ei ban ong ha kane ka por, hynrei kum ka jingkyrshan, ka jingai mynsiem, ka jingïarap ka jong ngi ïa kane ka longïing, ngi wan ha kane ka por, ngim don ei ei tang jingai barit, bad ngi ngeit skhem ba jingai jong ngi i long i barit, hynrei in long i jingïarap ïa kane ka longïing na ka bynta ba ki lah ban pynkhuid ïa kane ka khyndew kaba la ban, kaba la don hapoh kamra jong ki ïing, bad ba ki hap ban shna ki ïing, ba ngi ngeit skhem ba kiwei kiwei ruh kin wan, kin mih shakhmat ban ïa wan lang sha kane ka longïing ba ïa kynduh ïa kane ka jingeh, khamtam namar ba ki wan na ka longïing kaba duna ha ka ïoh ka kot. Te na ka liang ka jong ngi, ngi sngewbha ban ong ba ha kine ki sngi ba la dep, ha ki saw sngi mynta, ngi la lah ban kniar ïa ka kti jingïarap ka jong ngi lyngba ka jingïasynñiang lang jong baroh kiba don ka mynsiem jingkitkhlieh ha ki lai tylli ki longïing. Bad nga ngeit skhem ba da ka jingïarap, ka jingïalam lynti ka jong U Blei, ngin nang lah ruh ban leit sha kiwei ruh ki jaka kiba ki paradoh snam ki mad ki jingeh kum kine ki jait jingeh, bad khamtam ba ngin phai khmat sha ki longïing jong ki khunswet kiba don ha kylleng sawdong jong ka Ri Khasi. Ba kata ka dei ka jingthrang ka jong ngi, ba ka jingïai thrang ba ngin nang ïai trei, ngin nang ïai shakri lyngba ka kti kamon ka kti kadiang jong ki paralok kiba don ka mynsiem jingkitkhlieh ha kylleng sawdong jong ka Ri Khasi. Bad nga kwah ban ïathuh ba na pdeng jong kine ki 31 ngut ki paralok ki jong ngi kiba la ïasnoh kti lang, ki dei na kumba 25 tylli ki shnong bapher bapher jong ka Ri Khasi. Ba nga ngeit skhem ba kin nang don kiban ïasnoh kti lang ha kane ka noble cause ka jong ngi, ba ngin peit lang ïa ka khia ka shon jong ki paradoh parasnam. Te kane ka dei kata ka jingthrang ka jong ngi. Te ha kane ka por ngim don ei ei, ki dei tang jingai sngewbha barit bad jingïarap barit na ka liang jong ngi ki 30 ngut, 31 ngut, ba ngin ai ïa kane ka longïing. Te nga khot ïa i Babu Bhabok Langsohshang ba long uwei na ki nongnoh synñiang lang ban aiti kane ka jingai jong ngi, jingïarap jong ngi ha i Kong Bada Betsha Lyngdoh Mawphlang ba long trai ïing. Te tang na kine ki kyntien iba khyndiat, nga ai khublei ïa ki paralok baroh kiba la don bynta lang ban ïaseng synñiang, bad ngi kitbok kitrwiang ruh ïa kane ka ïing ka sem ba kin nang bit nang biang, kin nang ïoh ka met ba ka phad ba shait ba khlaiñ da ka jingkyrkhu bad ka jingïalam ka jong U Blei. Khublei shibun. Kaba kane ka khyndew ka la hap kane ka ïing. Hynrei ainguh ïa U Blei pat ym la don kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Hynrei tang ba ka ïing ka la julor na shisien shadien, ka kam ba thiah, khyndew ka la hap, ka la ban ïa kane ka jaka. Te ta kine ki ktien bad ngi kyrmen ruh kum kine ki jaitbynriew kin don shibun kiban mih kylleng sawdong ka ri ka ïing jong ngi, kiban leh ki kam jong ngi shane, ban ïarap lem ïa kiba mad hapdeng ka jingeh kum kine ki jait kam. Khublei shibun na ka liang jong ngi ki shnong.